Shim to ki jaiñ jong me. Ni. Phu te kmie u. Wait, wait a minute. Long. Kano ruh ka dei u nga se. Te, baroh ba thied ma me, rah lut noh syndon ma me. Te, katu rni chiwala ruh pynthet nga te. Te ai noh. Ap ngan leh law. Shu dun bok ba me dang dei bro. Ba da dei u ap sli naduh mynno nga delete ïa me. Wai, byrngem delete man. Da phi delete ruh ha Play Store tu don beit. Ngan sa install biang ke.